Entah ya kabur jung pajba omdon pulit omdon sorkar ka sorkar kan khlem phimla balai darala khiu pajba phi dem kra pulit uspairu phinyap la te nakale nga jonga ngakwa phi ki noelam jonga green test foundation so bhabat sangeno ka jing sathan kito ki long kemiru ki baya joinlang sangeno ka jing sathan rai pensai pajba ake sino ki thau kumale ka khasi authority khnang ba ka sorkar kan septing khnang bangin yo eka jingjo lada phi pensai pajba ki sino ki thau lada phila pensothu phila pensai pajba phi pajba ulastat te lada ka sorkar ka pen kumtang ngin pen ngin le sendon kum ha Manipur ngin le sendon kum ha Nepal ngin le sendon kum ha Bangladesh ngin le sendon kum ha Iran kan sadon ka thma lada ki le don bor ursawan Donald Trump Netanyahu usawan ther thma usawan her thma sa hang ne ha jalame khliya kali nga jonga ngam selur ban satngan ngide ban penbiang mat kabang khnang bangin khlan ngin la ban yale yakine ki rio asap lada ngila pentra ka mat phate ban yale bermet le khlam kabur kumno ngin la ban yakun. Hello bro ki baju kersan bhai ki video ke jonga nak por dia hagani ka video ngakwa ban pasat ya ki sembo kentien ki jonga khamtam hakabai dei berkato ka jingsong satngan jung ba SB nonglang Ucharman jong ka Green Test Foundation dan ka GTF te hadu mentah kila don ru ki long kemi nari boy ki balai join lang ban ya song satngan hangte hamadan malki nakale nga jonga nga isne habang apet ki para khasi ki pardo parasnam ki ya satngan yaladi nakamta ki jingdawa jongki nakale nga jonga ngakwa ban ajingmut lada phi pediang lane phi pediang ru kasong kamon ka jungphi nakale ka jonga ngamkwa ba maphi ki pardo paraslam jungi phenya song sathan phenya pantrot kai ka merka phatla de namar lada phi song sathan to phi pantrot ka merka phatla de ki bun bun sngi kala ban thau jing pang ru ni teng nakale ka jonga nga kerpat ya ka Green Test Foundation lada phi pediang lane phi pediang ru kerpat ba pen lek pensai pajba ba ki chong ki thau ya ki butpo ki but arsap ya ki but sneu jong kane ka sarkar MDA lek pensai ba ki chong ki thau ke khnang ba phinyo jing kersan ki pajba pensai ki chong ki thau bat sa kren ru haki media khnang ba kan sapriang stat khnang ba ki pajba kinya sai kinya suthu lingba ka RTI ke jungphi kren be thar le pensai kisno ki thau kumbale ka khasi authority halor ka jingdawa ka jungki ban penlong tin sarkar ya ka tin khasi te menta ka sarkar kala priang ya ka to ka jingdawa jung khasi authority kala priang bat kala menjur ban penlong tin sarkar no ya ka tin khasi bat ka tin garo hangne jala mekhla ya ka to ka jing pensai pajba jong khasi authority na kalenga jonga ngayaro sikare ye namar ka bakongsan hi kare kaktin midan kam ya kaktin lajong ha ki office sarkar hangne hajala mekhla jungi hoat ja kaktin english su kadan kam ngi bangin tip ndrei ka bakongsan namar bangi de gi khasi ngire banang be ja kaktin lajong ngide ban punan kam be ja kaktin lajong ha ki office sarkar lane ya ha ki exam kamru ngide ban tho be ja kaktin lajong ngimde ban punan kaktin we ngayaro ya kato kajing dawa jongka khasi authority kumta nga karpatru ya ka Green Test Foundation sobhaban le kumale ka khasi authority le pensai be kisno ki thau therbe thar lingba ki RTI ki jongphi halor ki butpo ki buchukor bat ki jingthmu ki basneu jong kane ka sarkar MDA ban snai kita ki project ban penlong kam aurie hangte halum pongdeng sebahaban pensai be haki song ki thau khnang wa phinyo jingkersan ki pajba lada mangi ki pajba ngila sai lingba ka jing pensai ka jongphi kumta nginya nyom sunan pajba ke nginya le kembali ki pajba ha Iran nginya torbet nginya le kembali ki pajba ha Nepal nginya le kembali ki pajba ha Manipur nginya torbet ju pajba Sadu Syah Sekretariat Omdon Pulit Omdon Omdon Het Sarkar ngin turbet ngin le beju pajba dada nagaleng jongka sarkar
kala le dagi kam ban penjot jangi ki padba ngi habban yami kumta nga tentu jaga green test foundation wat penstom kai ka merka phatla de wat nomya syong chat than hang to namar ka kta ya ka merka phat jong phi ka kta ya ka ko ka khie ka khate ka bor te le da ka jingshai le chekisno ki thau pensai ki padba pensai ki media halor ki but arsap ki but po ki but syukur jong kare ka sarkar MDA ban wanra da kita ki spa kita ki jaka pen khemet kita ki jaka ele internet ele khusbi sabhaban pensai be chakisno ki thau khna ma ki padba kin kersan khna ma phnyo ya ka jing kersan dara playo ka jing kersan ki padba kumta mangi ki padba ngin letur be ngin ami be do padba ngin yatur ban pen khlam sndon ya ka sarkar lada phim la ban pensai kumta yam lada phi ya syong sat than hang to te bun ki padba le ki bom tip te nakada ayu phi syong sat than hoi ki yu i ling ba ki media ba phi ya syong sat than re kim tip hai ka da te pensai bha le pensai ki syong ki thau pensai ling ba ki RTI ki jong phi halor kita ki but po ki but arsap jong ngana sarkar MDA lada phi pensai te ki padba kin sai klem ka jing pensai te kajing syong sat than kum to kalong kumba pentelot kai kamera phatla de phim dai ban pentelot ki kamera phatla de na kalian ka junga nga i je phi nga kersan ya ka jinga khi ka jong phi re bandong ban sat than ban pentelot ka kamera phate ngam tre manga na kalian ka junga ngam tre ban pentelot kai kamera phatla de ban penyupang kai la de ban penyap kai la de tang nakamta ki babi marbun ki padba ki dang bi kumta ngam kwa banlung langknya nakam ta ki babi ngakwa swa ya kataka socialization lane ya kataka jimpensai lane ya ka campaign lara ki padba ki kersan kumta ngin saya tur khmat kan bat ngin mi ru du padba dai ba ngin sumi tang mangi we arngut dai ban su mi ban su sat tangan tang mapi ki no yalam juga green test foundation wada ya sat tangan de ya sat tangan lang baru khwet kan de sat tangan lang baru ki padba kan lada ya sat tangan dai na kalian ka jonga ngam berselur ban sat tangan ngide ban penbiang mat kabang khnang bangin klan ngin la ban yale yakine ki riu asap lada ngila pentra ka merka phate ban yale bermet le klam ka bor kumno ngin la ban khun kumta ngide ban klan be ka bam kadi ngide ban bamha kat bangin yo kat bangin im hong slop thai ngide ban bamha khnang bangin la ban khun persa yakine ki riu thok riu skor yakine ki nong tu yakine ki riu sneu omdon pulit omdon wadu spire omdon lada mangi ki padba ngimon namar dai mangi te ki kanrat maki ki chakri jungi kumta ba phinle don bor ba phin thombor ngi ba phin wan penjot ngi phinomla lada mangi ki padba ngi lamon ngi yang wedu padba baro em lada ngi yateli kan salong kumbalong ha Manipur kumbalong ha Nepal kan sa Shilong ngi ki khasi jantie ngi ki padba nang ne na mekhlaya ngidang sida plat ngidang khuit plat de kran hakawi kaliang ngidang jam plat lara de kum kiwi ki jadi menrew em ngila yang sun padba ngila penki thama sun padba kum ta ka bor jung padba omdon pulit omdon sarkar ka sarkar kan khleam dada layang padba phi omla le kumta wala pidon makana kita ki tirsiat ru ubro ba sacrifice nakam ta ka jing imla de nakam ta ka jingcha phimla panle ai watla uyap ru uyap haga jingsha kumba yap utrasing phimla panle ai dara la ki padba phi dem kra pulit uspairu phnyap la pet ha Iran ru balai ka Iran ka khithma balai ha Iran ka khithma ningkong gade ka jing nyon ben ka sarkar Iran de ki padba ha ka ba ki padba kil haban mi khmat ba de khi nalor ka jing khi ki padba ka sarkar Iran kala penistom ki padba no khi kala siat kala din pasti te de na kane ka daw ba Donald Trump
Dakajinya trelang baru Netanyahu kila ya hiar thma ke Iran mentah Iran kadang don kathma kampat kut namar kato kajinya krenya sukru kalak pulom no kane ka baru kadai namar kikam butpo kikam arsap kikam sneu jong kinong yalang na kalian kajunga ngamesha ya Donald Trump ngamesha yu Netanyahu namar kine ki nongelam kilong iba arsap ha ki wanra thmaru kile thmaru nakam daga jing jumtoy de haba kile kiar thma ha Iran oat kawe kiarap ya ki paiba no Iran naka jing nyon ben jong sorkar Iran nre ha kawe galiang pat balik ki hiar thma ga Iran namar ba ki kwa ban kontrol ya kari Iran kawe kari kata te mentah kathma ha Middle East kampat kut kadang don te kine ki baro kidei ki jing arsap jong kinong elam hangne hajala me khaya jong iru kine ki kendom kendram lawan rak de kinong elam de habang iyo ki nong elam ki basneu habang iyo ki nong elam ki bajakli kumta ka jelaru kami kendom kendram na ka porspor piu inem ngi kham jai jai mangi khasi ngi kham jai jai pek tum ki garo hagini ki por baldep ukora sama unamnut barle kulmar ki garo kum tahu kwa ban penmi kendom kendram hang neri khasi namar sisin bau penmi kendom kendram garo em ki garo ke ma pek kum hagini ki por baldep ro ki yakhi ki le thang ya ka office jong ka NPP ki le thang ki pen prabe ki therbe thar te hadin kato ka jinyakhi ka huri hura ka kendom kendram hagaro hills nakaleng jung korasang ma uhaban penjajai uhab banwati kilat linti kumno ban penhun ki pajbak garo tapi kinom ali te nakane kadau korasang ma usyepting banle kulmar ki garo yangi khasibat namar ngi de ki bejem ukhen ngi bangi de ki be mangi khasi ngi da bahasa ngi da jai sisa rade bangi tapi ngin khruit bai kuma khrut ki garo kan rai mangi khasi bun ngidang jai ngidang sida ki garo kilong ki basalak bha kumunta basa thangan kito kino elam jong ka Green Tent Foundation ru ki garo hato kila pelong sa kano ka jing persa kano ka jing akhi kumbale kine kino elam sang halang hakato ka puar ba don ka huri hura hagaro hills hato ki garo kila penpau sa kano ka jing persa ya ka sorkar mentah ka jing syak thangan jong kito kinong elam jong ka Green Tent Foundation na kalian ka jong ngam yo iye baki garo kia persyak halor ka to ka jing syak thangan jong ka Green Tent Foundation te ladon kenum keram hagaro hills pat ki khasi jongi ki songsit ki penlong ki jingalang hamot pran ki pen blok kaya surok te mentapat lara ja ya upardo pasnam jongi ya khasi jongi hato ki garo ki la penpau se kata ka jing persyak ka jong ki ya ka jingle jong ka sorka te nakale ka jong ngakwa epi ki noelam jong ka Green Tent Foundation so habat sangeno ka jing sathan kito ki long kemiru ki baya join lang sangeno ka jing sathan nrai pensai pajba ki sino ki thau kumale ka khasi authority khnang ba ka sorkar concepting khnang bangin yo ka jingjo lada phi pensai pajba ki sino ki thau lada phila pensothu phila pensai pajba phi pajba ulastat te lada ka sorkar ka pen kumta ngin pen ngin le sundon kum ha Manipur ngin le sundon kum ha Nepal ngin le sundon kum ha Bangladesh ngin le sundon kum ha Iran hangta kini yalam kin sadon ka jing suir bat kan sawai bat kan sadon ka thma lada kile don bor usawan Donald Trump Netanyahu usawan ther thma usawan her thma sa hang ne ha jalame khliya te tangkat ne khublai sibun khublai sajarngu ngin sa siam yang hak be bat ki video lada phi so thu no lada phim so thu tep tang kat ne ki jing punchai ki tunga